Tong ai Blei pi barok ki parlok bi ki jinga hotra ki ni ke si bomta ngi scam bi don updeng met ke bakoj ke bakhya Blei unang ger kui pi Blei unang yalam ni pi kata kelenti ke bede kat kum gomon ke jungu Blei unang pendap penbiang ai ke jin kam pi ki liang baro Blei unang ger kui pi ki liang baro la da kade ke jinga ni ke met la da kade ke jinglong ke jim ke bakan jamat sim Blei unang ai pi ke jing start ding champang ha ba pinla akaba pinang la man skri u kamba nang ni chaprang ka tin ke jomblei ka bang kwa bangan kren ga ga klimat ka bomtal ni ko khobor ke jomblei ba phila man chem ga gospel kum yonis ka nong ba hadwe ri khot bala husan ka tin ke jomblei ka ong ba u jisu ulayam balai u jisu ulayam ka da ko long ba ka mary bat ka par ka mar tha ki ledo no elo parau joki uni paras ki ulayam no latep na u don la saus ngi lom jingtem bat kini kele yam no aba ujisu wan namar kini ki pha ujisus bo wan hakapor ka bo upang bat ujisus supan slam ni ban wan hadu ba unu para juki ulayam bat kaktin ke jomble ka ong ba ujisu ledon lepa kita ka plan ni ka ban le ka kamba ba ka burom ka jomble kan pau lang ba kan ki gesem da ka ba ujisu un pnim ya kan ki gesem ya para ujoki bat ka mary ka yam og kaktin ke jomble ba ujisu le sngo snei ya kan ki gesem haba usngo snei gani ngisem udo koslai og kting ngisblei ulayam mauru ulayam namar uyo ba uyo I ba mary ga martha bat kiwei pat kiba yadon lang rekat bat ki kilayam bat ka penlong ya ujuskus ba usngo snei ya kani ka yeng ngisem uladon ni ga donno ga ban sngo snei ya kani ngisem namar ba kidon hapdeng ga jingdo no ya la uchong upara ubaki I bat kani ga de ga yeng ka ba ujisu I bat ka ktin ka jongble ka ong ba ujisu ulele ka kamba open im ya uni para ujuki ubalayap no namar ba ujisu udon ya ga ni ga download ka ba sngo snei isu yo I ga ya ga jingim ga chiki yo I ga jingkhuslai yo I ga jing sngo si chiki yo I ya ki ummat ka chiki bat ujisu open im ya uni para ujuki ubalayap no ki perlok bi ga jinga ba kan ma kini ba ujis kris yo I ka ummat ki jongpi uyo I bat utip ya ki jingjau umat jopi uyo I ga jingyam jopi nam tagi bahaya ngasem jopi ki balayap no haga jinglong mencem yo le sidon ki kit khot jang yang ngasem ukpa ke kimi ki khol ni kinu nu naga yang ngasem jopi ki ba kilayap aga jinglong mencem bat pi yam pai donot maroi maroi pi duai pi pai sho blei maroi maroi ngakwa ban ongi pi ki pro bijinga ba ujis kris uyo I ba pi yam bat usngau snei pi unle ke kamba un penim ni ki bahaya ngasem jopi hakapor ga jangu yai duai yai ne banduai kaktin ka jomle ka ong ba ujisu barbar ulong ba isnei larangi pule Marcos kelong ban riu kat khot ka ba live sauro kaktin ka jomle ka ong ba haba ujisu ti ulami no ulayo I ya upai ba babun bat ulas ngo snei yaki na ba kilong kum kilang brot klem nong sharai ti ulas sedang ban hikai bun ki ek eru yaki hang niru ujis kris udon ni ga donut ka ba ngo snei udon ni ga donut ka ba ngo snei yakini gi patba namar ba kilong klem nong sharai kilang brot ki ba klem nong sharai bat kaktin ka jongble ka ong ba ulas sedang ban hikai yaki ulas sedang ban psa ban hikai ban pendap kita ka jinon kam chki ka jidei kini ka jim kan jam sem chki namar ba udon ni ga donut ka ba ngo snei lokas kalanong ka ba nriu kat khot ka balai pen riu tolong pi ki ba isnei kumba okpa jong piru ulong uba isnei ngide manlong ki ba isnei kumba okpa jong as pi uba beneng ulong ba isnei ublei haba upet yangai pi udap daga jing isnei bat uyarap yangai pi bat kene gede ga donut blei kene gede ga donut ka jong ublei ki pulo bijinga ba haba upet jangai pi udap yangai pi daga jing isnei wat hapdeng ki ege barok ka jong ni ga jim jangai pi ka bangi iman ka perthai wat hapdeng kata ka pop wat hapdeng ki jing le wat hapdeng ki ege ka bangi mat ni ga jim jingi ujis kris udap yangai pi daga jing isnei bat kene gede ga donut blei ki pulo bijinga uyo I yangai pi pat unia rap yangai pi unle ka kamba ha ka por ga ju yaine banduai yaine ban khot karpat ublei yaine shong hakijat ujis kris barbor pen khlanya ga jingdei jong pi bat ublei gede ga donut ka ba manga ma piru ka bangidei bandon ga donut ka ba isnei ya kiwei ga donut ka ba isnei ga ba yarap ya kiwei kum kita ki khon ki jong blei kum ki khon ki jong blei ngidei bandon ya ga donut jong pa jungan pi ubah beneng ngidei bandon ni ga jo ga donut ka ba manga ma piru
ngin isnei kiwei mangama piro ngin yarap kiwei larang yo I bagi don hapdeng ke jing kerdu larang yo I bagi don hapdeng kita ke jing le larang yo I bagi don hapdeng kita ke thama ke badala di kimla shobani kesan kilon hapdeng ke jingkulmar kidon hapdeng ke jing lambwir kidon hapdeng ke jing sa marwei dei mangama pi ke pro bisinga ke bron ni ke perthaiban yarap iki kat ka bangila namar kata ga de gedok nut ke jong ublei ke ba ublei ukwa yang yaki khon ge ju bakin don ni ge ju gedok nut ku ba u don ni gedok nut ke ban isnei ngiruk ke dei yang ai pi begin don ni ke gedok nut ke ba isnei yaki wei begin ya rap ik ta gibru ke bron bring jukul mar ke jing sa marwei ke jing long marwei ke dei yang ai pi ngiru ngidon ni ke gedok nut ngin singau isnei yaki wei lada pilong isya kita ginombot jong jusques gede-gede ke kamram jangai pi bangiru ide mendon ni ke dotnot ke basno snei yakiwei ke bayarap ikiwei ke baduai nam takiwei duai nam takiwei lada pio ikidon plang jikulmar bat phimla bani rap e le ai men siem ki ai ki ke tin ke jong blei yarap iki kat ba phila lada pidon ke no ke jing ai ki ai ke no ke jing rap ba phila ban ai ki pelo bisnya namar ke ni gede ke dotnot ke jong ublei ke ba mangam phikum gi khon gi de bandon ni ke jo ke dotnot ke ba isnei kiwei ke dotnot ke ba yarap kiwei ke dotnot ke ba le ek nam ta kiwei le kini ki plop singa le kini wat page kiwei de jing penrem wat page kiwei da kata khmat ke ba penrem da khmat ke ba bishar da khmat ke ba ong o utu to ula de man long kum tu page kita ge yang kesem ke long kum ta rekam dei yang ai pi bengin long kum ta kum kisikri gi jong blei kadai yang ai pi ki provisinga bangin don ni ga ju ga dok not pan isnei kiwei pan yarap kiwei namar baki don hapdeng ke jingkolmar jong ga jingim blen korku